Oi, Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat bat pe ki video sakani channel Shanghai. Dan ki bak hinton bok ha kajing yo pyniap bat kajing khanglat ya ka bagila tmu. Tang baga shudei tang kajing kham yo bor malumala. Katei bro kawan ha ka bayadei ha pedang ka thma jong ka Russia bar ka Ukraine. Lada ki spy Ukraine ki kham yo pyniap bat kham yo ban siat ye ki missile bat ki tiar thma jong ka Russia ki khen ba ki la don bok bat on sa job no ya ka Russia ro kumju tang ba hadu menta padon ba job padon baram dang sa haju don ki ba ong ka Russia kan sa job no ka Ukraine ro kan sa job no ya ka Russia ki khbor ki thu hadu menta ka jinya pen ibor hapdeng jong ki kadang jur bha kham tam ha ki than Donetsk Zaporizhia, Kyiv, Kherson, bat kiwe ru ki benta. Haki tanyong ka Southern Ukraine. Dang nen ka singi ka Russia kadang yoban khanglat no. Ya lightly ki misal jong ka Ukraine. Kabak spy ka Ukraine kidang temu ban set ki spy jong ka Russia. Tang bak spy jong ka Russia. Kila yoban khanglat no ye kita ki misal. Bas set ki spy jong ka Ukraine.